ban ai man sem bat penslor ki khna ba ki samla jong Shnong ban pele jingmon bat minat ha ka jing pule bat kumjo ban dan ya ka thong ha ki jing pule ki basalor na ka por la ju sakhi ki bor pnya Shnong jong ki Shnong ba pher bat kumjo ru ki seng tremon sobha ki baju prolong ki jelang Pynkup Burom bat ai kusna bi ki khna ba ki samla ki bala pas ba ha ki jing pule jong ki ha ki examen ba pher dang ha kar punyo trek menta unai la ru ka dorbar dong rengkat ka jinga telilang bat ka seng thai bat seng samla jong Shnong Pohktieh rengkat bat ke Khasi Students Union Pohktieh unit kila pelong ke jelang Pynkup Burom ye bon ngot ki khna bat samla jong kani ka Shnong ki bala pas ba ki examen ba pher bat ye kani ke jelang Pynkup Burom natep kom ka macha prang excellency award 2015-16 ha kani jelang leidon lang ru UMLA kani ka than u ba jemino mautho borolong kongsan bat haswa ban sedang ye ke jing Pynkup Burom la yo jingkran karpang ru no office secretary jong Khasi Students Union central body Samla Eric Karjana